Bun la se na nga banapi walangi long ki khna la ni ki briu ki balalech school an rei ngim shim tip pat chapang u ei u basang ya gane ka sngi kan mau buram ya ki nong hikai ya ka bala ai kerteng ka teachers day ha gane ka video minta ngana wanra le se kan long ka jing tip na ka banta ki bom pat kem ka jing pen kan mau na ka banta ki do ki khna ki bala pule chapang ka jing em jong unong sang ya ka teachers day ka kerteng ga jong u galong usalva pali Radha Krishnan lakha yu u ha ka we gishnong rit ka bahap apo uput usam jong ka kaput jong ka jala Tamil Nadu bat Andhra Pradesh ka ba kerteng ka tiru tani ha ka santrik unailur lane u September khat praspa prabhupra ukpa jong u kerteng usarva pali varas mami bat ka kmi jong u ka kerteng ka sitama kidai ki bawan na kalong ying ka badok bat ka bakanja bha ha ka ba ukpa ushuyo jingsiu ha itulop ibarit ukpa jong Radha Krishnan ula shem jing shibon ban karsham school yala ukun bat sayi ki weipat ki para ki babot shadin walla ukun jong usarva pali Radha Krishnan ulong ubapro ka jabing bar ubastan ukpa jong dakwa than pat ba ukun jong unang ban pule ne tho pharang ne wat ban pha shong school ya Nrei udan ga jing tmu ban penlong yu kum uriu niam namar ba unyo ga jing hikai haki ying mane belai Henry ga jing start berkasap ka talen ka ba Radha Krishnan udan kala penlong ban penbor yu ukpa ban len lade bat ban pha school pha pule ha ka wei ka school red ka badan hapo ka shnong jong hi Radha Krishnan kum ukna school ulong shisha ubastan berubayo ga jing yarap jong na ka bai bam ne scholarship bat kalanang yarap berkershan ya kejing angnut ban beteng pat ya kejing lek school ke jong hadin bu ulapas kam syakmat aki kelas baki kerdan pule ki bakamret na ke school na po shnong ula lek pat ban beteng ya kejing pule ke bakam shalwar haki kerdan high school hapo Lutheran Mission School hapo tiru tani haga kerta ke bakan rusnam ula lek pat ban pule saka Vorhi College kabadan hapo Velur bat day hakene ke senam haka jui ka ba ukpa ula pendap ya ke jingye tho shongkuriam bat ka wei pat ka beriu ka ba kerteng ka swaka mumma kane ke jing shongkuriam biang ka jong ukpa kam shem lakta lane pendko ya ka pule puthi ke jong Radha Krishnan namar nang nena velur ula lek biang ban pentebet ya ke jing pule saha ka Madras Christian College haka kerta ka ba khat nyo senam bat day hang ne bo ula pendap thop ya ka kerdan BA bat MA haka subject philosophy hadin bu lapas ya ka MA na Madras University Radha Krishnan ulayo ya ka post kum lecturer ha Madras Presidency College haka senam kat khandai spa khandai tang haka karta ka ba arpway senam haka ne ka por une usamla lot nadu ba usdang ya ka kam kum unong hikai ulong usamla briu ba baro ki khna pule Kiyaju kiyajan bha bat kum profesor pat aka Presidency College Madras lolong shisha unang hikai ubadan ya ka mensim sngulam ban yarap ya ki wei pat ki baduk bat ki bajenjar usha khat ru ban long profesor aka Kolkata University ka balong ka school ba ka pau nam ba ki to ki por bat ha kata ka por uladan kum balai pos nam karta bat ula syajid ban trai kum vice chancellor hapo Andhra University kabatang haka karta kaba sapos nam hakaba utlatrai sans nam hangta lais nam hadin kata la ibit pat ya ban chim ya ka jingkit kli pat ban bat ya ka post kum vice chancellor hapo Banaras University kabalong ka school ba kaba pau ba hakito kipor habaro atli kikam kiba utrai ya Radha Krishnan la jutip kum unang hikai ubat tiben bat uba baro kishanya bat boram bha Dr. Radha Krishnan kum ubriu ulong uba bench bar uba keren tang ya ke jing shisha ulong ru ubri ubam jurit neting ban le na ban keren ya ki ai kum ban ong mo khiu ya mo khiu ukhulam hi ya ukhulam ulong ru ubri uba jensur ka mensiam bar uba laj luaj bar junang ban set halade ya ki ai ki ba ukwa bar udan ban penpau shabar ka jing start bar ka jing long hak ba shisur shidur shida mensim jong kala pli kalat kalanti ba un syajid kum unongkit tin siem ne kum uta ambassador Shakiri Soviet Union hagasnam kat kendai spa sa pu kendai hagasnam kat kendai spa san po hadin ba uladap ndriu po saus nam karta
ula Shahjid banlong kum Vice President jonggari India balai luy kum Vice President ubadai ban penyat ya dorbar tauan jonggar Raja Sabha bor-bor haga jing yamir jingmut berkajing talanya barham kaba i kumban yame ding hilan Radha Krishnan ulalong ubanang ban penjajai daki gintien ke basngu ij bat serpai serpun yaki MP ki belong ki dekat jonggar Raja Sabha ha kaba ujusat ru ban penjajai ya kane ga jing ya thalan daki gintien na ka kot niam Sanskrit bat kumju ru daga jing tho na ka Bible kaba borbor ka jing klang ka shirkai ya ying dorbar ki juran no lane ka juja no hangtahi uparlok ubay janbha bat Radha Krishnan uday Pandit Jawaharlal Nehru ubayo iya ka jingle jong Radha Krishnan hakibabun ki dorbar upandit ulaong kumni. By the way in which Radha Krishnan conducted the proceedings of the Raja Sabha, he had made the meetings of the house look like family gathering. Ya Radha Krishnan la syak penkuk buram ru dakata ka khusnam Bharat Ratna ka badai ka thong lane ka khusnam bahetam hari India house nam kat khandai spa san posau. Bat ulabat ru ya ka kam kum Vice President hari India Arsen Kanthi bat day hausnam kat khandai spa andri puar lajit ya upat banlong kum Presiden baar jonggari India hakane kapor uladap nyopo sausnam karta day hakane ka ju hi kasnam baya ka sngi kha jong une uri krau bat uri shampang lar kheno kum kata ka Teachers Day ka bolong chibanta ban ai jing sngongu bat buram ya ki kam ki ba ulale bat lapen seriem ya ka kam nong hikai kum ki ding sharak ke batbe jing sha ya ki nong le danti haka por dum yong ren jong kamariang haga jing em ga jong Dr. Radha Krishnan ngin syam ha u kum unong hikai uriu idri unong san hima sima uriu perkat bajeliu bat bayar bat ru u Asian Ratna u bapaka bat bashisha ubayeng na ka benta ka jingnang jing start ka bajanai bat u ba aimen simbiang ya ka India ka batmai u Dr. Krishnan ulalum ya ke jing start ki bajeliu bat ki bajanai na ki bajanai tam bat ki ne ki jinglum jingtip jong u ki long ki jingkerku ke bakrau ya ka subcontinent bat ka jinglong khoj bashida hakari India ka ba menta ka jingken show jingtip jong u ya ka education ka rukom a jingnang jing start ka bangai ka jinglai luoj ka jingmut jing perkhat bat ka mensim ka bashinrang ka long kata ka ba kordol tam ha ka no ka plan jong ka no ka ri ka jing rakhe ya ka Teachers Day lane ban kan mau ya ka sngi kha ka jong u kum kata ka sngi kan mau buram ya kinang hikai ka dai hadin ba ulalong Presiden jonggari India kala penlet biang ya ka jingmut jong Radha Krishnan syaka kam hikai ka ba uladap ban hikai ki puar menshwa kum ta ulas ngodai bandan kata ka sngi kan mau buram ya ka sngi jong kinang hikai ki bakrau ki balong ki shat jing shai hakalanti ka ba dum yong ren jong upai ba babun balang jonggari India day na kata-kata haba ulalong Presiden ulabu ya gane ka sngi ban kan mau no ya ka sngi kha ka jong u da ka ba ma uru ulong unong hikai kum kata ka sngi kan mau boram ya kinong hikai ya ka bala jutip menta ka Teachers Day kene kalong ka jing yathu lengkat chapang ka jing em jong uni unong sang ya ka Teachers Day hapo gari India kubleshibon